ka People's Democratic Front PDF lingbau ba Kevin M. William President kala ong ba syong hakarai menteri rang ba kejelau kornat ke sangma halo ka bhah shuki menteri hak Sorkar MDA-II kani ka parti rangkat arngut ke MLA ba kentop ba Kevin M. William na sora par ba bante dor lingdo na maupun raw lembat kinong kitkam kala pentebru ba kalik penisok no ba National People's Party NPP hak janmiat nerutrik cumang arja arfulai kani kerai kelawan hak jingelang jong ke parti kebelalong hak santerik cumang arja arfulai hak Shillong Club ubah Kevin ulang ba kendon ke cingsoi ba ke NPP lengba ke matching dokumen hak nerutrik cumang arja arfulai kata ke bentang asyik kuat ben OMP ya ke ai ke belong official kan dai bitang kan ke dokumen kan ngila dep ne keren dai kata ke baro we leave it to the wisdom of the honorable CM asyik kuat ben pentip EP ba hagan ka singi ba mentang la yo ben penlong ya ke general council meeting jo party aba nagaliang jong ki dekhot lagalong nagaliang jong ka central executive committee ki dekhot jong ka zonal committee ki dekhot jong ka district committee but kumjo na ki primary unit kila ya wan lang syakni ka jelang haga baka agenda ka ba hakmat do kalong ba nagaliang ka jongi kum ka CEC ka bladap an pelong hakate ka tayo ka bladap minabu ka agenda berkata ka benta kalong ban propose bangin merge no barka National People's Party ha la syai ka singi hagapor saubiji ni tip syai kadar banagaliang ka jongi ngi don kam ya ka jingmenjol lang nagaliang jong gi khot jong jalan council hi baro ban menta ka singi ling ba ka ni jelang ni la yo lang ka jingmenjol lang nei wei pi wei de khot jong general council bangin ya chakmat hak wei dei barka ni ka jingthmu ka jong bangin merge bat ka party NPP tenagaliang ke jonga nge syukwa ben tensyai ba kum ka parti le se phila ben kali ke e ber penong ingi ben simya kani ka sinjam renga syukwa ben batai lingkot khendia ka bai dei bat ka jingya linti ka jonga parti ke jongi nadu usnem bala sengya ka la sengya ka nadu usnem aljar khatnyo bar hadu menta ka jingya linti la henry usnem tam ka jingya linti ka jongi kum ka parti bar bangi pe house nem arajar khatphra na ka parti ka jongi nila yo ban penmi sangut kinomi khmat chakayen rabar thawai barusne majar khat khandai iwei ibrami khmat chakal sik council kandeng yo I ka banang yai kapor yo I haga jingpen khria ka jongi ka election aljar alpulai hashwa ka election arngot ki MLA kila kan thi no shakawai ka party barkumjo ringkat badiwei MDC bar ngiai ne bet satang mangi arngot ki MLA banyak kon yang nakani ka party hagani ki election ka belade hoy ngila don katun ngut ki candidate ki play simbenta hagani ki election ka belade wala nakaliang ka jongi kom kinong elam ki bahakmat ina ma chisai ki jinge ki bobon ki dingpen kyang ki bobon handai kum kinong elam ki bahakmat nila yaisha kita ki jinge baro panakaliang jonga berbaban tedo le khamtang kum kinong elam ki bahakmat lang wala ngila kendu ki jinge kaba nagaliang ka jong yo I naga jingring kang no jong ki MLA ki blade pan job usam alja khatphra ringila yai ne daga jingthmu le se bangini persang biang sai sen man persang man revive ya kani ka party ka jong ring yo I ondala dep ka election jo usam alja alpulai shwa election gi don armut ki MLA hadin ki election ro ni job satang armut ki MLA biarol ta benta banagaliang ka jong I haka CEC ka beningkom bangila dep pan shong ha uni ubnai bladep ka jingya ther ka jingya tai ka phang ka bahak madu ka long ka ei bangin perkhat na ka benta kalawai jong party ka jongi hoi ni so thu ngilai ther ya tai de ki kenta ringi so thu mangi klem sim lala ben pinkut ya ka committee hagar kom le se banagaliang ka jongi in wan chata jingmen jolang banagaliang ka jongi ngila sim da ka wei ka rai bai dei bat kani ka mat ka bakarpang ngai bet ban thau no da ka wei ka committee ka bakarpang ka bakentop ya ki riumur ki dikhot na ka CEC ka benta ka bahak madu kalong banagaliang jo committee kania ta ya ther ha ka bai dei par ka jingyal inti lane kalawe jo ka party ngimla ban len ka jing shisha ba marsin job ya ki election ha news nam bomenta kala don ka jing perso nagaliang jong ki political parties ki bobon hoy ina don ka jinge kren ba ki political parties kumju abai dei bargani ka jingthmu ka jong ndai gegi bentang ila ra be hakmat ka CEC hajing sisha lada dei
batang nakaliang jonga bat kum emeli jo sora berba banti do ling do kum emeli nanti mau kendro nya perkhat tang ya kajimen toy ya la di simen lesi kat kum ki kendon jongka an ngila ban jam mai ban merge bat ke NPP claim dara lang ke political party hi barokoi mangi so thu ngi don kam 2/3 majority sen bang yelai baro on mundon kata ka an man disqualify ngi so thu banagalyang ga jongi pat ngi so buram ya gi khot cho CEC berkumbalong mentang ila khot e general conference baro banagalyang ga jongi ya ka no ka bangile ikwa bay ban kren ha ka bashit ka bashay bangilong transparent pen pau bay hakmat kinong kelsan ki jong bangi so komen sika de makane singi bomenta pat nila yo ben sheme ga rai bangi ya chakmat ka bay de ber kani gi jingmu ga jong nagamenta ka merging ga jongi ber ka party NPP ngasukwa ban penchai hakmat jongpi badan na pedeng ki pres ki baladep an kelih kini singi baladep esi gal dei sishan em banakaliang jo PDF kan kliap lamano ngasukwa ban penchai happy bakat kum ki kendon jo constitution ki don lightly ki benta la banong ka split ka merger leni ka dissolution ande ka kies jong ni klem dissolve party ni merge mun combine atli party ban pelong kawe la shai ga singin sa pelong official ya ki kendon ki popero per kan sadan ka merging document ka manakalyang ga jongi in sa merge bat ke NPP halor ki kendon ki popero per ki banakalyang jongi kum ka party hadir mingi job house nem news nem momenta yes kem nakalyang jo ki candidate jongi baro hashwa election ki la de play ya ki jingkular ki bopun niladep bantoro ka manifesto ki jongi ki agendas ki babun dia rol ta ka benta banakalyang ga jongi ni sode baswa ban penya so lani ban merge ke NPP niladep ban batai shai ya ki kendon ki boper per ha ka banakalyang ga jongi ngin sa palaj pajba ka shai ka singi ha bai dei parkani ka official merging document dia rol ta ka benta banakalyang ga jongi ni sokmen sika dei kum kinoelam ki bahakmat banakalyang ga jongi ngila shim ya kane ka rai lingba ka jingi menjol lang hi hapo ka general conference par nagalyang ka jongi yo i bohoy wala da kladon ka jing pensngo na kiwi political parties nagalyang ka jongi ngina shimbe ka wi garai bag nagalyang ka jongi kum kinong elam ki bahak mat ila ra ya kani ka subject hapo ka CEC habamde tangkarai nagalyang jongi kumi ameli andre ka de garai lang jongi kumi de khot CEC apana bring bobon ngilong politically inclined towards NPP namarba ngila dep ru bani trailang hakani ka sansnem bladep hapo ka jialam jong menteri rangba par bani pedru kimat ki bobon ki ideology sang party ngilong in line bar ke ega banakaliang ka jong ki kila kren bar kumju nakaliang jong ki noilam ki bahak mat jong party NPP ni dan ka jingi trailang ka blajan da ki bon snap de rol tak benta banakaliang ka jong party brokowe lingba CEC ngilong politically inclined towards NPP ha bai dei bar kani ka merging document namar bangi so thu ban pelong official ya kana no document dan kam ka jingi soy na kalyang jonga kum president jong PDA ringkat ka jingi soy lang na kalyang jong u national president jong NPP kana ba kanong official dan kerpat ipi ba pelong ki bayaisha nim sai pe ya kani document la shai on dang la dep ya jingi soy na baro alia